Hagajing kai 30-20 hapeng ke India Persia ke New Zealand. Aba pai sya ke jing kai ke India kala job ke tos bat kala jet ban pol nengkong. Aga palitit jong ke New Zealand kirang tit jongka kila persyang ban kamai khambun runs. Henry kirang kawang bol jong ke India ki Claim Island. Haga baga New Zealand kala la ban kamai tang shis pa san peu lai runs ban hap khandai wickets na ki ar peu over. Ban haga na ke jing kai ubumra ulakhur lai wicket naga banta kari India. Abangi pai pat syaga palitit jong kari India kirang tit jongka kila la ban ele kai bha. Haga baga India kala la ban pelim ya ka runs palabu daga New Zealand tang haki shipeu over. Haga baga India kala la ban kamai shis pa san peu san runs ban hap tang ar wicket nagi shipeu over. Bad kala la ban pelim ya New Zealand da pra wicket. Bad haga nagi jingle kai orang tit jongka India o Abhishek Sharma ulala ban kamai henriu peu pra runs tang nagi ar peu ball. Haga jingle kai SA20 final kabrai ka league cricket ka baheta jongkari South Africa hapare ka Pretoria Capital Persia ka Sunrisers Eastern Cape. Haga nagi jingle kai final ka Sunrisers kala job ya ka toss bar kala jet ban bol nengkong. Haga palitit jongka Pretoria Capital kirang tit jongka kilala ban kamai tang shispa san peu pra runs bar ham new weekend naki ar peu over. Bar ka target nak mata ka Sunrisers kalong shispa san kandai runs naki shispa ar peu ball. Abangi pai pat syaga palitit jongka Sunrisers kirang tit jongka kilala ban hele kai bha ka bagi lala ban kamai shispa an riu peu ar runs bar hap tang sa wicket naki khat kandai point ar over. Bargalala ban pelim ya ka Pretoria Capital dan ri wicket. Baling bang nagi jing job ka Sunrisers Eastern Cape kalayo ban ra ka 6 ladu jong ka SA20. Bargani ka deru ka sin ka balai bakan yo ra ka 6 ladu jong ka SA20. Haga jing kai BBL final ka badai ka league cricket ka bahe tam jong kari Australia hapeng ka Sydney Sixers Persia ka Perth Scorechers. Aba pai syakre ka jing kai final ka Scorechers kala job ya ka toss bat kala ailat shwa ya ka Sydney Sixers batit nengkong. Henry kirang tit baken sai jong ka Sydney Sixers ki Claim la banile kai bha ka bikilala ban kamai tang shispa live power runs par hap baro ki wicket na ki ar pe over. Aba pai pat syaka palitit jong ka Scorechers kirang tit jong ka kilala ban pelim ya ka runs pala bu daga Sydney Sixers tang haki khat new point lai over. Haga bagilala ban kamai shispa live power lai runs par hap tang sa wicket. Bad ka Scorechers kalala ban pelim ya ka Sydney Sixers dan ri weekend. Bad leng bang nagi jing job ka Perth Scorechers kalayo ban ra ya ka 6 ladu jong ka Big Bash League haka sin ka ban riu.